Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Menenen kesngi. Myntri Rangbah ke jela Konrad Sangma. Hakawe ka press conference. Pyrshang ban batai syapang kata kajing yok kurup kita kisilak bela ka ukhaw stasha Assam. Bat Pyrshang ru ban ong ba omdani e shalendet bat ba barok ki biang lut bat kani ka program ICDS ru kaya bet kaya renti I ong ru hana ba ki seng kum kajongi ne ki KSU ni de ban kham wat benya shwa bangin kren bat hana ba ka ile ran haba ni kren kham wat benya hendrenga kwa ban ong ba ni de mas ngongu ba ka seng kum ka KSU kalet wat banyak dah kabalet FCI di kendu director bat bodin ya kum kani ke aka ba de ka khya ka shon jong pai ba bat mangi na katur na ka CSWO khamtam halor kini ki scheme bam da ka de ka PDS ne ka ICDS na rum chuan chwarung ai bodin na mangi tip kari ka kamram jongi man le kata bat mdan ke aka bangi de man smole ranya mar ba ni krani ka jing shisha andre ke aka ba ile ran ka ba iklang ran kalong ba unong yalam jo kajela jongi Pyrshang ban Darapjot ban tap et miao tang ban penkiu stong ban yada ya kata ka company ka bakerteng ka Continental Milkose but ngosi ban ong ba hakane ka jing Pyrshang kat balak ban yada ya kani ka company ki say kini ki notification ki barim ki puliru tuk tak nang nerang tai klam das ngut hub ha but ki ong yang hana bangim le ka research bangim dawat benya ningkong ngan ong ipi ka jing wat benya ka jongi kalong bapet ka ka jing shisha hamadan ni krani ki breu ni lepet ki jaka ba ai kita ki bam ni check ka bam kani ningkong ka de ka babata yangi hato ka ya benya ka baar ku mangala ju ong menchwa ni tingim not ban ang ka sentur klem na pule benya ki but ya kani ka jing penpau jungi syaka sarkar bakadon ka jing deko hakani ka scheme ICDS kadai hadin bangina pule yakini ki order ki bami na kayeng syari bahetam ngina pule ya ka report jong National Human Rights Commission ngina pule ya ki CAG report ngina pule ya ka Niti Ayog report ngina pule ya ki report jong ka sarkar government of Meghalaya hi kum ka social audit report bakile hau arhajar kan nyau ngina apet ru ya ki National Family Health Survey but kum ta ter ni sungthu ba kar kompanyat hi kan scheme hang ne Meghalaya kalong bakila pen khen ya ki kendon na kwa ban ong ba chief minister ka tu kusni Pyrshang ban puli na ka tu ka notification jo Ministry of Women and Child Development ka ba 8000 khat saw handai komik bakiti ki babu ki babatay ki kham batay bakadon kan ka order na ka yeng syari ka bahetam Supreme Court ka ba hajar khat khandai bar hangni la batai sha baki badai ban le baki ki bamde ban le ka ba panya ya kan ka scheme ICDS ti menta to ya kata ka jing kam ru ba kan ka unu khaum de UNFSA khaw nakwa ban batai sha shu Myntri Rangbah ba kanika supplementary nutrition program jong ka ICDS ba panya ka social welfare department kadek ek ba mi nakadaw ba kadon kan ka an ka ba kerteng ka National Food Security Act 8000 khat lai berhapok section 456 ki batai syai bakali bandam don kataka ICDS program kani ka NFSA 8000 khat lai ru kami nakadaw bakadon ko ka right to food case haka Supreme Court bat ngakwa ban ya thu Myntri Rangbah ba omtang bangi puli banyak bangi wat banyak nama dan hendrai ngina don bentaru ba kani ka right to food movement ba ka campaign tingi sungut thu syai ba kumno kini ki scheme ki deben penyat bahkan urukom ba bonsen ki break Pyrshang ban pendon kam pamani kini ki scheme ban chna pisah te menta nakwa ban batai balai bagi ong ba kata ka Continental Milkose Limited kadai kata ka tainted company ne ka blacklisted company ne kata ka company ka bala thok la them bala luteng namar ba kadai ka kerteng juga ne ka company kala apa CAG report haki report jonki commissioners on the right to food ki ba ka Supreme Court but kadika company ka ba ship house na menshwaru kalapan khen kendon but mentaru kadang ye kumju but kalong ka ik ba
ile aranyu Chief Minister ba un Pyrshang man Darapjot na barbudsin hendrai should Pyrshang bet ban ong bakini ki ba mi na ka sarkar ka ba menshwa ba nantangi Pyrshang man pinbet hendrai hakani ka kanti kata ka man kimilian ba ban ong legacy issues hendrai hakani ka kanti pede Pyrshang ban Darapjot yakani ka juk company ka ba ship host na menshwa ru la pau plan ba ka don ki jingnya bean ti kumangan ban biang mo nadu 8,000 saw, 8,000 kandai, 8,000 kat kidon ki order ki bami na ka Supreme Court. But kani ka company ka pen handle plan yakini ki order ringkat lang pat ka state government ka jongi. Hakani ka andu ka ba 8,000 kat lai. Tu Chief Minister ong hana ba da ka ba puli tu ka notification na ministry ka ba 8,000 kat saw hana ba it is advisable that government should get nutritious food prepared, manufactured by competent groups and entities, irrespective if they are SSGs, women's groups, etc. Naman bangi ni ong, ni penpau, hakatuk singi, ba, balay man pendon kam na kanika company, balay man pendon kam na kisangkan thay, na ki SSGs, ki badon haki shnong, haki dong, try lang, bat kay ki bor shnong, ki local group. Ya katau ay jubab hana ba, ni habban pendon kam di competent group. Penmawe kani baka Continental Milkose kam dei kata ka competent group. Nama ba nadu tu snamru ngirayo I bakini ki bam baki ai. Ki chukam bala thap shu ki eki bapen bha ki bakam te. Handrai nan pen EAP bah nadu tu ka poru kani ka report ka bami na ka National Institute of Nutrition na Hyderabad. Kapan pau bahak itu kijing bam baka supply kani ka Continental Milkose vitamin E ru mla below detectable limit myo iu tahu vitamin E. Ya kita ki calorie ki badai bandon ru kaduna jing 100% ka ek badai bandon. Protein ru kumjo ki calcium ru not detectable. Ti hato ka dek sisa ka company ka bala ban ai ka bam ka babian. Ne ginang khamla bangi ong yaki sengkentai yaki SSG haki shnong bakin wat bakin shnaka menu kumba ong ka Supreme Court ki kita ki bam sha ki balak bentai ki bam ki bangi lak ban yok nang nena jela jongi hi ki sok ka kat peleng ki rembai ka shriu ruhadem ki ki batai je ki sha ndrei kani ka company pada ka sula man le bentai ban shna yaki ni but nyo asngo gini ki Chief Minister pen mi ki kantin mo kata ka micronutrient fortification kata ka bapen tap hanai kita ki eki babha kani ka jingbam khle ento bar ba khaw kini kita ban pen bha ban wan lam ka energy dense mat ba de ban don te ki kinja sini ki umpnyang ki ka gur ka bala ban ai ka energy dense jingbam ki pendon kam eta kantin ready to eat mata ubashu sena paket ubashu khle ubashu bam la ne to ready to cook but ong shi ong bahana datang kani ka company ka bala ban ai kum kini jing bam ningkong ngan ong ai pi kam dei ban ka an kila ong bangi don kami kita ka jing bam kita ki micronutrient fortified foods namar hapor ba sei kani ka hapor ba kidang ya tai halor kani ka NFSA Act ho 8,000 khat lai ha parliament kida weng no ya kata ka kantin ru man ong bangim don kam nutritious food mata ki bam ki batai kim don kam bakin long kita ki fortified foods na kita ki bla snacker pang haki karkhana mo te kani kalong kumba Myntri Rangbah jungi Pyrshang ban jalan bakla ya ki pai ba ka ba ong bangi don kam fortified foods ngi don kam nutritious food ka don ka jinga per ka jing bam ka batai par kini jing bam ki bla shushna ki bla shpundungi kita ki eki ba habangi yo I pede ban tes shisha mdondu kita ki eki batai hangta baki kam te mentang itip ba hakar kom supply dei ki ai gini ki khir ki halwa but nitip ba ki khlung jungi la sikim bang kim ba mi ki te menta tangda ba ong ba hakani ka kota news namru hana kani ka company kala ada shna gini ki kala ada song kala ada pa shaki center ki ba per te kala abiang kade company ka ba biang company ka ba biang namar ba kumang ong epi ka report kumang chwa ka pen iba mdoni ka tuka
hak itu ki jingbam ki ba khap khle sakawai ki khlung kimbang ti kalong kumno ki shupa ikini ki paket kini ki sentar ki shulang hang to ki shuput hang to habakut habli ashu usnyang ban ngitip plan bala abon ki sengken thai la abon ki shnong ki ba complain shakini ki CDPO shaka sarkar ban ong ba kini ki jingbam idan jingmut ka shlong bashu le no ka pisa ka tingka ka jongi mo ba wan lam kini namar ba kimbam satya kilong andre ha mentau ta chief minister kran chikran halor kini penthame halor kini but ngidi pen kan mau pakani ka supreme court judgment ba ar hajar khat khandai kada batai shai te bangi dei ban Pyrshang bamnung pendon kam tang da away contractor na supplier na manufacturer but ngidi ban encourage na ngidi ban penslur ya kini ki sengken thai ki SSG bakin shim ya kini ka program kumba ka dei kala jong but ban perkhat hato ki kita ki jingbam ki pingla la ban a shi sha ki khlung ba ki ki keme ki ba pun ki pakha khanang ban tei shi sha ya kata ka met ka jong ki mo ti lada phi pe ya kini ka balai bakini ki company ki wan kumni baki kwa ban kurup ya kini ka scheme kadai ba phila ban madur 1,000 crore manusnem ka sarkar India ka perlut halor kani ka scheme ti mudur ki company ba he ki kwa nama ka long kumba manusnem ki ayo ba yakani lada ki yo ban rum kli ha kani ka program ti kumju ha ka state jongiru ka sarkar ka perlut jing 100 crore lai pho new lak 8,000 tingka ban thiet kita ki bam ban ashi ki center na ban ta ki khlum ki jongi na perkhat ma phi 100 crore ladangi decentralize kene ka program la ne dangim ong mangi hak ban ya tang lembang ni Continental Milkose ne kanu no company hendrengi trailing ba ki sengken thai ki SSG ki brio ki ban pen poi kini ki bam ni pet ki brio ki ba ris yar ki ba supply peleng ki ba supply kat ki ba supply sonem tra ki ba supply jhur ki nongrap ki jongi ladangi walam yaki manakani ka program non lam sai kita ki jingbam ki batai ban sam shikni ki sentar katnu kane ka 100 crore la sapryang hapadeng ki patba ki jongi bar kamut kumno ka bamut bangi ailat ya ki sengken thai ya ki seng samla bakin te ya ki enterprise jongki mentalile kane ka pandemic ni tip plan babon bha ki ni ki kena samla jongi ki bala yo training halor ka food technology mo ban pet ki kita ki bam ki batai kumno ban package ki kumno ban penmi ki lawan pai balai ngimla man training ba kita ibrio balai bangi penlek khun khaddu ya kata ka Continental Milkose kadoni excellentet kadai baki yo kurup ya kani ki kror balai se ki sam para maki ya kani ki kror kadai kata amdani isu palat na kata ti mentangi haban ban ka sarkar bakane ka program ICDS la thau kerpang khnang ba omnum don ka jingyap pathar ki khlung par ki kme ki bakha ki bapun bar ni tip plan ba hakane ka chilla jangi kane ka jingyap jong ki kme ki bapun ki bakha bar ki khlung ka karhai ru kata tang ha uniu ar ha uniu snam balada 2020 ru ni shem ba jing news pa tam mo praspa prapho nyongut kilong kmi ki du e la ka jing im na ka daw bapun bakha but ndu pho we ngut ki khlung ki ya kani ka program ji sha kala de ban yarap ban ong ban pet pakan don ka bha ka miat ha ka liang ka ko khya jong ki hendrei na mar ba kimle hok kim trei hok kim pet bakan don sha ka ta ka bam ka batei baki klung ki bam ya ka bam ka ki bang te kam po she kani ka program but ki don ki jela ki bala Pyrshang ban decentralize bamnu pendon kam di kini ki contractor supplier tangi way ar kum ka jela Kerala ka Odisha ka Chhattisgarh ki pau plan baki trailing ba kini ki local group bakani ka program ka yat bet ka yat renti but ka result ka long bakam don kata ka jing nong kum no ka khya ju ki khlum ki kemi ka biang kelas dang kiu
kamdan kata ka jing stunting baki ong ka jing lingkot na ki weki jing pang mo kumhang ni hajala jong ile ka rekit suka kerhai ba. Te ni kwa ban ong yu Chief Minister ba om dan kam ban tray Rangbah kani ka Continental Milkose. Lainnya ban replace ka Continental Milkose daga no wake ka company ru. Handrai ban shim ya kani ka program ICDS kumbakalong. Kajing smu jong ka ban kentiu ya kata ka koi ka kya. But ngitip plan badai hitang ki local group bat ki kime ki bala shisha ban tip ki kita ki jingbam ki bangila ban yo nang ni na jala jongi na ishnong jongi ki bala ban te ki no ki jingbam ki bangi khlung ban ba batru ki dei maki hi ki bala ban pet bala ban monitor bahato kaya bet nya em kan ka program ti dei tang na ka bale kum ni bakan ya bet bat tat hadong inam le kum ni ngila ban ong bakan ni ka ICDS program ha ka jala megalaya hi kadai ka scam kadai ka scheme ka balong dishonest na martang da ka baong bala poi kini kijing bam pila tik ha ka to ka kwat jong pi pila pan pa mo ba ngin ayo ka tatali kita ki RTE paket hendrei pim tip pre ka nut nang tu la poi su snyang ti kam dan jing mo tinga kantu mentaya ki para nong song shno ba kadai ka kamram jongi bangin pet ngor bangin audit yakini ki scheme bangin pentip iwe bat yak sorkar haba kimia bet ya renti bat nga challenge ka sor bakan wan lang bat ni ban le chamadan ban pet hato kamde ka scam kani haba kituki jingbam don babam haba kateng ka program kamia bet bat nga note ban ong ba ladang ile chamadan u Chief Minister un syame ka jing shisha bat note ang ban Darapjot ya kaneka Continental Milkose.